Haka Pratrik mentau naiwing arhajar arpuwei haka jingi kendo baki nong patai kubor hasilong press club. Kika tu kaningut kirang ba jong kakur nongrang hapo ka jingi lama uba Jasmine nongrang kum ukon vina. Kelewe rebaro kibadi na kakur nongrang ban poi syakador barba jong kakur kaban penlong haka sien kabanengkong. Ya kaban penlong haka arputrik mentau naiwing arhajar arpuwei ha utirat sings Memorial Hall ha pendeng umyong hamairang naduk kapor katwei bejimen step. Hagani kejingalang lor ki weipat kimat banekran on thau ru ya kesengkur nongrang. Kenang bo la ban lum ban lang ya ki badai nak kur nongrang bat ban kemi ya kabah kamiat jong kan kakur. Te ngiliakran hakawe dei baka kam jong kakur ke jongi hibro kawai. Na kaliang ke jongki kila ajumut yangi ban yami syakmat hakawe dei bakani kabanta. Bat milarai bakan don ka meeting kur lani ka jingi kenduk lang jong ki nongkit kam jong kur haka arpo terik mentau benai hang te hapo tirot sing Memorial Hall kabadon hapo kasinong pendem yong. Na kaliang ka jongi hang ne ngi ker ngi penpena bat ngi kerpat ya borok kikur kibadon halaki jong ki unit kibadon halaki jong ki sinong sngau ha banyawan hakate kesngi nak banta banya kran ni kimat bat ki jingdon kam jong ka kur hi berok away. Lesi ki don ki kur ki jongi ko maki thain patar khma hang tu gla don ki unit ki bangi sutanat ru ban pentip ki kur jongi hang tu ki julum ya ka jingelang kur ha sisin man lau senam. Te ha ka bedai ba kini ki benta ki don la ka jong unit ni kerpat ya ki bakin wan tang arngut iwela ni arngut. Te lesi ki don ki sinong ki bomdon ki unit lesi na kaliang ka kepo lesi mau ka kum ka jing penyai jong kasi langim don ki unit ni don kirang bakur lagi jong ki kepo. Te kan ni rongi kerpat ya barok ki kinyi ki jongi ki badon ka mensim ki jingkit khian nang mata ka bantai ya kalawai jong ka kur sngau ha banyawan ha ka arpu terik mentau benai nadu ka por khatwe biji men step hang tei hapo tirut sing Memorial Hall ka badon hapo ka sinong pendem yong. Na kaliang ka jongi nila form ya ka WhatsApp group kami ai kerteng ka thamai jong ka kur nongrang katu ka datang ka jingi kenduk lang hamrei kamdei ka group ni ka organization ka ba perskam danur danu katu ka datang ka jingi keren ban ngi kwa ngi apil ya borok kikur baha kate ka sngi kandon ka jingi kenduk lang na ka banta ban form no ya ka central body jong ka kur bat hadin nang tangin sa thau kilat kilenti bangin ya keren na ka banta ka jingbet ki jingbiang na ka banta ka jingdon kam jong ka kur hi borok away. Bat ingit skam hadin minala ban thau ka central body jong ka kur nongrang bat kan donru ka meeting kur pelun hi borok away. Bat kani ingit skam bau blain darangkat bat ka jing temu ko jongi khamtam ya la ka jong ka kur nongrang hi borok away mingidon ka jingkit ka bakia nak menta ka lawai ka pateng berangwan ka message ka bangi pha lingba kilat paktai kubor sungguh ha banyawan ha ka arpo terik mentau benai hang tei hapo tirot sing Memorial Hall pendem yong.